CCTV. Shillong की 20,000 लड़कियां दुनिया के सबसे सस्ते ऐप पर एक्टिव हैं, सिर्फ 3 रुपए में। लापलंग से लेकर लाइटलम तक, माकलोड से लेकर नोंगराह तक, खुद ट्राई करके देख लो। Download Rolo app. Dang mynta ka sngi ka seng kynthei Mawlai Pyllun ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia bad ka la pynrem ruh halor ka jingmih jong kawei ka app ha social media kaba la tip kyrteng kum ka Nolo. Bad ha kane ka app la pynmih ïa ka jingpynbna kaba la shna dur da ka AI kaba pyni tang 15 tyngka la ïoh ban thied kynthei ha Meghalaya. Bad ka seng kynthei ka la pynpaw ka jingsngewdiaw ïa ka jingshah pynbud nam ka Mawlai baroh kawei, namar ba ha kane ka app la pynmih ïa ka kyrteng jong ka Mawlai. Mynta pat la mih da kawei pat ka jingshah pynbud nam ka jylla lyngba kawei ka app kaba la saphriang ha social media. Bad ha kane ka app kaba mynta la mih sa ka kyrteng ka Rapleng, ka Laitlum bad ka Nongrah. Bad ha ka jingthoh bria lyngba kane ka app la batai ba lah ban ïoh kynthei ha Shillong bad ha kine ki jaka tang da kaba pynlut 3 tyngka ha kane ka app. Kiba kum kine ki jait jingpynbna lyngba ka social media ka la ktah shisha ïa ka burom jong kane ka jylla. Halor ka jingmih ka Nolo, ka seng kynthei Mawlai Pyllun ka la maham ruh da kaba tyngeh ïa kino kino ki kynthei kiba pynpoh dor ïa ka longrynïeng lajong. Namar ba kane ka ktah ïa ka burom ym tang jong ka shnong, hynrei ïa ka jylla hi baroh kawei. Ka la kyntu ruh ïa ki bor jong ka aiñ ba ki dei ban shimkhia ban rat dyngkhong ïa kum kine ki jingpynthoh bria, ym tang ïa ka Mawlai, hynrei ïa ka jylla bad ka jaitbynriew baroh kawei. Shillong की 20,000 लड़कियां दुनिया के सबसे सस्ते ऐप पर एक्टिव हैं, सिर्फ 3 रुपए में। लापलंग से लेकर लाइटलम तक, माकलोड से लेकर नोंगराह तक, खुद ट्राई करके देख लो। Download Rolo app. Ngi kum ka seng kynthei hi baroh kawei jong Mawlai Pyllun, ngi don ka jingsngewkhia haduh katta katta ba ngi da sngewsih kthang bad ngi nangne shakhmat ngi da maham jur ruh ba la don kino kino kiba pynthoh bria, ngin leh da kaba tyngeh. Namar ngim kwah ba kin wan ban pynthoh bria ka shnong ka thaw jong ngi, namar ba ngi ju i barabor ki social media ba ka shnong Mawlai ka dei ka shnong kaba long kum ka budlum jong ka jaitbynriew. Te ynda ïoh noh kum kita ki jait jingshah kynnoh, ki jingpynthoh bria, hato ngin nang sngewtynnat seh mo?